Amanda Syiem ba na ka shnong Mawlong Nongtluh, Ri Bhoi District, marwei ka la ïeng ban rah placard ha khmat jong ka office treikam jong ka Secretariat hapoh ka nongbah Shillong bad ban shong shah thngan bad dawa ïa ka hok na ka bynta ka roi ka par kumjuh ruh na ka bynta ka imlang ka sahlang khamtam ïa ki bapang kiba shitom hapoh jong ka thaiñ bad kata ka long ban dawa ïa ka jingmaramot noh ïa ka surok na Nongpoh Umden Sonapur bad dei na ka jingsngap bynti jong ka sorkar bad ki nongïalam la ong ba kiba dei khmih ïa ka tnat PWD bad haduh ban da poi u pud ba kan wan ban ïeng bad rah ïa ka placard ha khmat ka khyrdop jong ka Secretariat, la ong i Kong Amanda Syiem. Kumba phi la ïohi ïa nga, ba phi la ïohi ïa nga, ba na ka liang jong ki paidbah ruh baroh ki la ïathuh ïa nga, ki la tip ïa nga namar la bun tylli ki media kiba nga la pynmih ha kine ki sngi. Te kaei kaba la pynlong ïa nga ban wan hangne ban rah ïa kane ka placard ka long ba nga dawa ïa u surok Nongpoh Umden Sonapur. Dei na kata ka daw kaba la pynlong ïa nga ban wan hangne ha khmat jong kane ka Secretariat kumba nga la kular ïa ki paidbah, kumba nga la kren ha ki media kiba la dep, ba nga la ong ba ngan wan shong shah thngan na ka bynta ban dawa ïa ka hok jong u paidbah uba bun balang. Kata ka dei ka jingthmu jong nga. Ba ka snem eh? Ka jingsniew u surok jong ngi ka long ba la kham palat ban ïa ka 15 snem. Ka long pynïaid ape mynta. Long phi kwah ban ïakynduh ïa no? Em, nga hangne. Nga shong hangne ha khmat jong ka Secretariat. Ha jaka treikam jong ki minister ba ïeit jong ngi hangne. Ba ki kin ïohi ïa nga ba nga rah ïa kane ka placard. Ïa kaei kaba nga la dep dawa, nga la dep thoh ïa ka kot ka shithi ka permission nga la dep pan hangne. Te nga ngeit skhem ba baroh ki la ïa tip hi. Khamtam dei minister ba dei peit ïa kane ka tnat PWD. U tip kham bha ïa kane ka jingdawa ka jong nga. Te na ka liang jong nga ba la pynlong ban shong hangne ha khmat jong ka Secretariat. Ka long ba khnang ba kine ki minister jong ngi ki ïaid ki ïeng nangne kin ïohi ïa nga. Ïa kaei kaba nga wan shakhmat. Balei ba nga wan shakhmat? Ki dei ban sngewthuh da ki la peit hangne, lada ki nang ban pule ïa kane ka placard jong nga. Tang shu peit ki la tip balei ba nga wan shong hangne ha khmat jong ka Secretariat. Ka hap ha constituency aïu kong? Nga hap ha ka Nongpoh constituency. Hato phi la ju ïakren bad kito ki nongmihkhmat jong phi sha Nongpoh? Na ka liang jong nga shuwa ba ngan mih shakhmat, nga la dep ban wad ïa ka jingpynshai. Bad nga la pan ka jingpynshai na u MLA jong ngi. Ha kaba ïadei bad u surok nga shu kylli ïa u ba ngi ïoh ne em ïa u surok. Dang slem ne la jan ne ba ngin ïoh ïa uta u surok. Te na ka liang jong nga nga shu kwah ban tip tang ïa kata khnang ba ngan ïoh ban ïathuh ïa ki briew, ki paralok parajor kiba ïakren hapoh kali, kiba ïakren hapoh dukan sha, kiba ïakren ha surok lynti cycle. Lada ïoh ruh nga suk ban ong hooid ngi ïoh. Namar ngi dei na kajuh ka ïing, na kajuh ka shnong. Na kata ka daw kaba la pynlong ïa nga ba ngan kylli shai ïa u MLA. Nga kwah ban ïoh ïa ka jingshai. Hynrei u khlem jubab ei ei ïa nga. Ïa kata ka jingkwah, ïa kata ka jingpan jingmut jong nga u khlem jubab ei ei. Te hadien pat te nga pynpaw ïa ha khmat jong u ba nga thoh kawei ka message, nga ong ba lada phi phim lah shuh ban pynïoh ïa u surok uba dei na Nongpoh Umden Sonapur. Te na ka liang jong nga, nga ngan leit shah thngan hapoh Secretariat na ka bynta ban dawa ïa ka hok jong paidbah. Nga la thoh ïa kata ka message sha u MLA. Hynrei hadien kata ruh u khlem ong ei ei. U ong khie leit ruh um ong, nai leit ruh um ong. Na kata ka daw u long ba ka pynlong noh ïa nga kein ban mih shakhmat ban dawa ïa u surok na bynta ka shnong ka thaiñ ka dong ka jong nga. Teng jong nga dei Kong Binda Syiem. Dei na ka shnong ïa u? Mawlong Nongtluh. Mawlong Nongtluh. Hooid, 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 yes. Te phi lah batai shai khyndiat kiei ki jingeh kiba kata ka surok haduh katno ka la sniew mo, haduh ba phi pynwan ïeng ne? Ka jingsniew jong u surok ka long kaba la palat shisha. Haduh ba la pynlong ba ki thaiñ nangtei na shnong Dynral, Myrmaiñ, Puswai, kitei ki shnong kiba hap hangtei da la slap, ym long shuh ban sei ki kali, ki kali rit kim lait, kim lait shuh, kim lait shuh. Te ki ïasiat noh ki kali. Da pang da shitom ruh kim ïoh shuh ban leit. Namar balei? Namar ba kim lah shuh ban sei ïa ki kali jong ki. Lada ha kum kine ki por slap, ki kali rit kin ym lait shuh ban mih nangtei na ki thaiñ Myrmaiñ, Dynral, Puswai nangtei. Ki por ne em ha kane ka jingïeng phi lano phin leit noh ne phin ap haduh da ki da khot ne phin noh ne? Nga na ka liang jong nga nga pyntip sha ki paidbah baroh, lada ka sorkar kam pat ai, kam pat pynshna ïa u surok jong ngi hangtei ha Nongpoh Umden Sonapur, ngam nud ban shi sngi ar sngi ne ngan leit shibit. Ngam nud ban ong lada ka sorkar kam pynshna ïa une u surok jong ngi ha ki shi taïew ar taïew shi bnai ruh, da lei lei ngan ym leit nangne. Lada ngan ïap hangne suk ba nga ngan ïap hangne marwei, kin wan kit ïa ka met ïap jong nga. Khnang ba kiba bun kiba lang jong katei ka thaiñ ka dong ka shnong ka jong ngi hangtei kin ïoh ban pyndonkam ïa u surok. Lada nga ïap ma nga marwei, kiba bun ki dang ïoh ban pyndonkam ïa utei u surok. Ngam salia, nga kloi ban len lade na ka bynta ka imlang ka sahlang, na bynta ka jingmyntoi jong u paidbah. Ïa kata nga kynduh ban kren shai bad ngan leh da ka kam hi ruh. Kaei ka jingkyrpad ka jong phi ïa ki paidbah mo, phi ne trei lang phi ban ai jingkyrshan na kumno phi? Ka jingkyrpad jong nga na ka liang jong nga ïa ki paidbah nongshong shnong jong ngi na katei ka thaiñ bad ka dong ka jong ngi bad kumjuh na ka Ri Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi baroh ki para Khasi, para doh, para snam ki jong nga. Ka jingkyrpad jong nga ka long ba to ngin ïa mih ryntih ha kum kine ki ka issue kaba nga ïeng shakhmat. Ym dei ba nga dawa tang na ka bynta jong u surok jong ngi Nongpoh Umden Sonapur. Hynrei baroh ki surok kiba don hapoh jong kane ka Meghalaya jong ngi, baroh kiba kham palat ban ïa u surok jong ngi hangtei Umden ki dang don kiba sniew. Namar kata nga kyrpad ïa ki para Khasi Khara ki jong ngi ba to ngin ïa shim ban ïa snoh kti lang na ka bynta kane ka issue, ban pynkyndit thiah, ban kyrsiew thiah ïa ka sorkar MDA 2 na ka bynta ka jingbit, ka jingbiang, ka jingmyntoi jong u paidbah u bun balang.